Ngisha yo sngow ya ka jingsha le ben ki khasi ki beshong basa blok 1 bat blok 2 kabadai ka kapot Assam bat Meghalaya ya kane la ya kren wat akadorba assembly lese donna pedeng jongi ki bangim patep ya kane ka blok 1 bat blok 2 hatu ka don shikino ki benta la ne ka phang ngan chuya thu lingkot khindiat halwar kane ka blok 1 bat blok 2 ka don ha ki phang jong ka rilum jantia lalat no igne ka jaka banlek napo ka shnong umulong ha banya leng baka surok nartiang wa ejer mensngat mo bakwan namdong shadu khanduli ka badai ka bordar jonga jela Meghalaya bat Assam hadin nang ta saya kendu sigi jaka jonga blok 1 blok 2 hagene ka blok 1 kidon chispa sau pulai tli kishnong ha ka blok 2 kidon arspa khatlai Umta kini baro arteli ki blok ki dan lais pa san punriu tuli kishnong. Bat kini kishnong baro menshwa ki hab Meghalaya. Henry hadien baka Assam kalayo ya ka taka state ka bapura. Kalale don borno ya ka nega jela ka jongi. Tungin ya sngap ya ka jingshisha kumno ka Assam kayo ban penlek ya ka nega jakal jong ka blok 1 bat blok 2 siapo ka jela Assam. Hakapor baga jela Meghalaya kampat don ye ka state ke bapura kadang ha baka Assam kampat yo setia ye kata ka jingsin shar ka ba marwai kini kishnong na blok 1 bat blok 2 bat ka jaka kumba khatsan spa supply sequel kilometer ka badai uput usam ka blok 1 blok 2 kidang hab hapo Jawai subdivision bat kumta ki dei hok kinong Meghalaya Henry kumno kini pat de kilit hab no nang ni siapo ka Assam. Kumba kalong menta isat ya kren ya kani. Henry kat kum ka history ke ya thu syai kedar. Baka Assam kalak kulun ya kani ka jaka dakabor na po Meghalaya. Kani kalaja hakapor baka jela Meghalaya kadang hab lang hapo ka Assam. Kat kum ka jingtho ngisyam agak khalai terik u April ka khandai spa san phuai u Edi Pandit u badai u Chief Secretary ka jela Assam hakito ki por ulapan bana pat ba balakani no ya ka block 1 bat block 2 na po Jaintia Hills bat la ais ngob ha ya kite ki jaka shaki artli kita kalong she United Michaels bat not Kachal Hills jong ka jela Assam Shiwa ya kani Ubishnu Ram Medhi ubade Chief Minister jonga jela Assam hakitu kisnam ulapan mi ya ka wei ka notification kabal dai number TADR lai hajar shispa san pau dated October ka khandai spa san pau but ha kani ka notification kadon ban phia no ya ka jaintia bat tang kumba san banai khat wei singi ulat rai smart koloi ban kini no shisha ya ka blok 1 bat ka blok 2 na po jantia hadian baladak ban kini ka ba pla ka long upat ba ka rilum jantia syam la po sniu ne yo jingtip ba biang por bat kala traikam ban shna district mai umasta CS board ulong secretary jong ka boundary committee nang ta uma soren bare uyo jingtip hadian por ya ka jingtmu chet kala jong Ubishnu Ram Medhi Chief Minister jonga jela Assam kumta syam na yale persya ne ra wat rasti kum ukyang nang ba kum itirot sing lane ka phan nong lai hakipor jong ka thama nong khla ka sorka Assam da ka basuk klamdon manore mano ba persya ba yale kala shupun ki berong jai yagini kishnong chapo United Michael but not Kachal Hills ladu ei hadu Khatsan spa saupulai sequel kilometer ka jaka na Jaintia. Hagene kapur u Reverend JJM Nicole Roy udeu MLA na Shillong constituency. Ka kong Bonili Kongmen kalong ka MLA na ka Women constituency. Uma Larsing Karyem udei u MLA na po Jawai. Tangba kini kim donbor shu banyele yaga jingle donbor ka Assam. Haga jingshisha ki mikir kim day try hok ya ka block 1 bat block 2 namar ki mikil kim day na rilum jantia ne khasi ki day na dhan sari penban jai kilayo daga jing ai singobha
jong ka soka Assam hakite kisnam ka jingli menta ka long hato ka Meghalaya kan dang yo biang pat ni yakini ki lais pa san pun ritli kisnong namar habangi pule ya ka jingya lenti ka jela Meghalaya sngausen shisha ya ka jingsha ban ben ha ka soka Assam hakini ki nyupsan tli kisnam balalek no long tik kumbangi pule shipang ka khana jongka to ka khna rangli baka kimina jongka ha ka bangi pule class 4 kat chakaba phai tangki jingsha le ban ka jala ga jongi ru kat chaba phai ka sha le ban la ka long chaki border Bangladesh la ka long ka border Assam ki nong chong snong jongi ki ngat de ki jing suda umta menta idon kam tangkawei ka long banyo yikinong yalam kibalong biang kum utirat sing kum ukiang nang ba te parlok kene kalong ka jingpen syai balai kini ki block 1 block 2 kilet ha lesen bun nangi ngimtep ka ai ka daw ka ai ka nong rem henry ngi shiyo I tang ya ka jingyale tang ya ka jingsha ban ben kinong shong shnong ki badon ha kini ki jaga blai nong kar khu ya phi khuble shiban